Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kibor penyat nong jong karat Lyngkhoi, kebadan hapok ke hima nong spong, kebahap hapok ke Sokyong Community and Rural Development Block. Kila penpau ya ke jing Bitar persyak yu Block Development Officer jong ke Sokyong CNRD Block. Kibala kena ba Pyntip Satya, ya kibor penyat jong ke snong, halor ke jingwan jong ke wai ke samla Nabar ke Jylla. Wat hadin ke jing kren penben, bat kibor penyat snong nakapor syakapor, baki nong snong ke Jylla kinwan pai, sala ke jong ke yeng kesem. Awan tasha sunang la tena peniciri, te kumtu ni kong York kumtu kitu kiling kumtu apa Meghalaya, nang tangi register online kumtu ang kitu bakwa awan cha man pai nak sunang dai. Nang kumtu ngira pendap la fill kumtu kitu form AA, antu ngira York tu message A Pyntip ka kono ka sigi bangi everyone. Dan tu pada ngira up hi kumtu kumba hadin tayo atayo. Nang kita ngiyo jingtip kila call kumtun gitu kibrin po nani na po Meghalaya nang ki kliengi klada ko wan snong am skin la ngim kwa wan la ne ngin cancel no ko to jingwan te kumtu ang ha ngin kwa wan ta hadin kumtu arsi nisa yo jingtip tawa tu jing bayo jingtip yo kirki hi tang ko hadin arkinta kumtu te la shu kle kirki hi la shu le kinduk lang kumtu para khasi hatu jaka balai penbet itulah apa yang tu kila ya screening ini pendap ki form kumtu ki report ba dan jingpang kumtu te yang tu ngisa sim dah kabas nang tena pondisiri Malaysia po cenai nang tu apa cenai kumtu po 5 baje te nang tu la up hi abun kentai hadin hadu 10 baje ka train jong itu kami nanti te nang tu la ngon pai ngon pai ngon poi pat ha go hati men si sajai min miet si thodim nang ta si sajai pa ding phana shno ta apa yang te hasulong kum tu la check la akli la dang don jing small jing tulat am hakamet te nang tu lawan bu hinan chani te dadam nang tu ila check biang kila sim snamingi ban tip am dai positive na negative nang tu ngi ban up ka report phang hi nang tu la yo I ba ndani eta kisah orang itu ki driver kumtu la ada lupa kali ba arrange kumtu am bami nanti na pandisri bami ringkat lambat ni tang hak san ngut dan besar asli mau plang penosla soyong pat ki nong mau korwat nong stan ta ko ban kong maka tim jong ki phong wat ki rong ba snong po jong ka ra Lyngkhoi ha ka jing yalam jong lung do jong ka ra hi bu de khri jong ka ra na du ko bon kong ha ka por ba ka jia ka jing pang khlam corona virus ka de kum ka tim hi ka sunjuk jong ki rong ba snong po ka jing yalam jong lung do ni sngo khia hadu kata nong ba kilat thai kubor ngi I bakalong kumtu kala san se ka parthei hi bor koi hakari gi jongi bat hadu ka Jylla hakbo nang kong ngila ye sim ye karai ba ngi ne trelang ba sarkar ban khanglak ye ka jing sopriang jong ne khunyang jing pang kata kalong karai jongi kum ka kanhon jong kinong yalam snong kirang ba snong jong ne karai ki jongi pelun hang ne Lyngkhoi spho tuli ki snong spho ngot ki sadar ki don kat ba ki rong ba ki beju trelang nang muta ka jeng pha ko snong habang lakut jeng bot kumta wan trelang kila ya ki singi ki por kumto ile simanta ki lockdown curfew bat ki we ki nong kam jupan banai ki pai baru bakin long husiar bha ban pikir
ban nom alat ba unik kunya jeng pang sopriang hakan ka dong kan ka tang ki jongi ila le ya kan ki ba bon ki banta bat hadu ka ba khadu ki la ya ki por singi kum tu kum ki long kala don pada sakani ka jeng panbana ka sarkar bakan sya no ye ki ba don sabar Jylla jongi ban wan no spo la ki jong ki snong ki tang ki jongi te ngiru be dei bakade haba ka sarkar kala panbana kum ta ngila sudai hi ban le kum ta bat bakidon ki khna ki jongi ne ki khon ki ti jong kene ka thain ki jongi ki snong ki jongi ba makiru ki don ha ki jeng ba ki sa sabar Jylla kala dehi ki ru ba kon wan phai ni ine ki lat pathai ku bor har kom kum tung ba kalong ba ki ong ba ken sa register no elade ki to ki badon ki jong bat wan phai tingila don ru ka jeng tip ni kat tu kat ngot ki khna ki badon sabar ba ong ba ki la dap pendap ban register kum ta ba ni la shu ab khme nanti lano kan ngin sayo ke jung ti kena bakin sawan te halor kade da ka musim jong jing sukhia na ka kanhon jongi ki rang ba snong nang ne ni la lek ban ya kendu subudio mar gila dan ki jing tha bon sien ki ba ong ba ye ki jung dan kam bar khaj ban lek ban ya kendu subudio ni la lek subudio ni la pan kre ha we ka singi me kendu ni lek ka singi ba bo ni lek saw san ngut kum to na ka leng ju ki rang ba mangaro we dah ban lek ban ya kren nga pet sar ni wan naka tiam jong ki rang ba snong jong kara Lyngkhoi ha ka jing yalam jong long do tamo long do ma ta mla ma kana ban wan ro ila dep ipun bet lepa marsin lek video wa ngam itu ye ki sinjuk ngam itu ra ka ba nga itu kalong bet sia ki rang ba snong hoi kalau don sisa ka jing register jong kita ki khna ki bason phaino sel ki jong ki snong te kalong ro kumta I ndola don kita ban de kita kapor ngan sa ai ka jing tip sa ki ANM siki Aisha bat makiru kin sawan ban kendu yaki rang ba snong kata ngong ka biang lada phimya ru na kalanti na kata ka setri jong long do ru lada phiwan siki rang ba snong ka biang hi ngin pediang ye kata ma kini rang ba ngila ya pediang ye kata ndol ai jing tip sing ba snong kan biang hi lada ta kapo teng ong tel daladon ki bakum kita ki banwan sto fingu wang ngila ya keren ya ka wei ka quarantine santar hantai po paris walang te wang kan biang ki bande kumtang ngila keren ba padar te wala kataru habang le ame lang tu ngila parkhat bakan long kumta ten rei kumno ka jia ha ka jeng sim khia ka jongi yang la kumno khna la jong in pun kre la ka jong santar la habang ngila ikut jembot kumta ka jia pen ban kat bangidang ya khore ban pun kre kumta jia pan ban ba hak we step men kena sejang ban dapat tarik kan ri tarik tang step rangam ri beje kat bagi de khore ban pengkre sentar la jong ban polong sentar lawan ban itu kena ri beje mas step la suwan on dak we toris ka yang hang tai surok sipun hari tai kena hang ta dan bok bagi la long ready ya ka ban le kumta ya ka ban pengkre ya ka ni kamera ka makalong te udon sekedar hang ni don ru sadar rang ba snong nang ni nak ni kadong kila sia penrung baik wut banda jia ba kim don li le si la ban le chle yang la jong te kane ka bo jeng ba ya ki pai ba ka pen ki kyo ka pen ir ka pen artati ni pai ba kumno ken jada haba ka sarkar ka pelai i kini ki bri ki bawan na sabar ki kena bawan sabar ba kila ban le la ka jong ka jeng sngau chle yang te nakaliang jong ubdi uru bola kular kumta ban saai ka jeng Pyntip sekirang ba snong kamlong pada kumta habang ya lai lu ang kamam ka di ru la tip nakaliang sarkar te ka jeng wanru saai ka jeng tip ka beti kena ten rei ka jia pada kat hadu wan bo I ne kena don ka jeng Pyntip ru habam don ka jeng Pyntip ku mangaong dan bak badon sekidar jeng school badehi volunteer jongi bad sada nang ne kira penrong no sekene ka ka kre kumta kat bagi tip na INM na isimet bai don hakan ka sub sentar ke jongi ngiji ejan ngiji eju borobor ma ngi keli tadang don na em sekiwai pat yang dang don sa laingut kiwai pat ki bala register tenang mata jong kiru ngila sim khia kumta ban ban kre kum bagalong kle I kitai ki pankhana ki jakasum ki ki bangila pen biang na mata jong ki ka ka wa ro ngila pen biang na mata jong ki hagi jaka ki biang kamera bakin sa le kan long baik yang tipo yung school te namar mengila kut jungmot kumta ka bamot ngi im jungmot ban le ye ki badang sa bar pai te ka jia tat nda ha ka por ha ka ba sa deino bakin sa wan poi
Tengi sungtu bakal long ke kamram jongi banle. Ke kamram jongi banle. Hadin bangilawan ya kendu iu bediu. Bawa ai kata kajing mot. Bawa ngan selek mangangan sapentip. Bakindon kiban sarista. Baru watu ru de ki keteng jo kitu bala regista. Tengi perkat ba kan salong kum bawa ajing mot bakal de syata syawalang. Ten rei mador hakapor bakal wanbo ye ni we kena bala don hang ne. Hakata kapor kain kepelong yang ngi ngila du tiak du dam. Kadai bangan le long ke kamram jongi imat. Ye ki beri le jong se ingin bo. Te ha bagi le kumta don bak ru bagi don kene kabel school. Te long do ha ka jing lam jong u. Ha ka jing trelang jong kirang ba snong barok khoj yo kene ka ra Lyngkhoi ku jongi. Ngi le kot jing mot ban le kumta. Te la su penrong no kumta i tai khna wot ban mat senrong sung tho bak ki we ru mar ki de ki khol ki ti ku jongi. I pen kre nang kumta jong ki ru. Tat ba dang ba hadu kumta kini kim pat poi. Tang bangi ngam arta tien e bekin sawan hang nehi te ya kane kesentar ke jongi mukre ngam tip le se pat simdon batip mano te lo da kalong pada ba padan batip ini kena kumno pada ilai banwan sene klam ke tip jono se e ki mot ban pha ngam tip te lo da kila tip de ya kane ke mukre ke jongi ha ke sisa na kaleng jong keyboard jong sarkar lane bedio ura jin da wan ke ban ajing mot lam yangi ka e ke bangi de ban le ngem sim yo ajing tha nong no ka e ke bangi de ban le ban pun bet bang ye ke jonon kam ha ke sentar ke bangi pun kre tengi yo sule tangkat kum ke jing kot jing mot jong hi dan bok bai don ke don ka em hang te po sop sentar ke jongi tengi si ong wan lang se do ng sai khot ido wan lang se do ban ajing mot lam yangi kum no ngin le namar ini we la wan sekiwe do kindang wan te bat hakata ke jing yo sngo go jongi bo budi o wang ya ga bam kadi kala dap tip lepak sarkar la dap sanction nang ta jongki tingi berkat ba shin bala yo orung te ka bam kadi kan poi ten rei kum ka long menta nado man sis jan hadu menta kan ke sngi sim poi te lemda dei ba ki shim khia da ka shnong ha ga jing lam jong long do ban kat ba ki rang ba shnong in general yap than ni khna ba sa hang de tingi longo sibon ke jing dei ba kane ka ai kita kajing sim khia ke sarkar nadu bawan itai khna isuan ba skuli kmi pa se ai pa yang ala pengkre so anga haying school u pa pa de batip ya kajing mkre jo ke slang su ju ba kumta ten rei kanu kajing ajing mot na ka bo sarkar na ka jong budi o kamdan ye tingi yo iru de khndiat bandalong hakane gur kom kajing yada ya unu khnang jeng pang covid 19 bo menta la dalong tang ha kene kam don jumut ban bu wat yu budi uru ang teh po soyang nila dep tip bala dap register lano inwan umdan ba pentip bat ke jengwan jeng ido dang step ngap ribaji to dang step ngap ba bat ke jengwan umdan meno selan ke sulong bai uwan dari bar tores us penihar bai hane surak te mar her ma iru i ila supai sane namar la ajeng tip do pa bai de man school but sekini gemarjan marpab de wi iglesia phat kila tim balawan ki basa sha dekhat rumah balawan ki sia phat te don bok bo saudara udan hajan atat ude urang ba bo sim khia ba ye ka kam te bat un sekidar jong ni ke skol ki sia pandrong no hangne te gamat ki like ke na ke jeng pen khle bai ba ni khore ru kata kor kom ngi suktu bengem la keri ki beri lo jong i hab ban le da ka bengile patru kala jia bai ni we bala poi te toi la rong te kiwai ke banang wan pen kre tip kita ke banadian pada ke sarkar ke penbaik kumno nang menta jongki ngem yo jeng tip hadu menta labat poi ru ke 4 poi pada ru menta te ke jeng kre nang menta sawngot ke bala rista tinggal long ready ha ke jeng dei bat keyboard bat sijrang ngem ong nang kano kaliang kala ban long nang kano kaliang nang kano ka tanat ki badon ke benta ban pe lam ha ke jeng dei menta ken pe lam nang benta kane ke jeng penbet penbiang bahkan long kajing pengkrek ke babet ke babiang namar ngihi na kalang jo ki snong i perkat ba kini ki khna ane ki dei khna ki dei ban yo el ka hok kum ba ki wedu ki yo te kin biang ka bam kadi kin biang ka song ka sa te tang na kalang jo ngi kum ka bor snong bor rai ka long hi ka ba e tang ba ngi pengkrek ne jo lot jing sap ko babon ngi pat don ka jing snok ti bat no na ka no kalang ki dang sule te la da kan kham slam te hadu ka no ngi la ban le ngi kwa mo ka tai na kalang jo ka sarkar ne keyboard ki ba prepare na no kaliang rada kin ya don kti ban ni ban rap lem ha ki ba bon ki ban ta ki jeng don kam ki ne mong lo ta ru
ba tang bang si mengkre sentan on khile chong tai han ngi don ki volunteer ki bang ibo ya ki bat met bat singiru saungot lepa ngi hab ban kular da kanong lam kum ta ko oi ban la ban le lon ta siu kini sodar bu siami jan man la singi kum ne ki don spau kan arngot ngot tan la ka tiam hi jong long do nya don hadu khat riu ngot ke bang ila klalong ki volunteer tengi perkhat lo da kan kham jrong ne lo da kim yo jing yarap nang no ka ba hi ki ne ki riu rong ba ki sodar skatri nakara kumanga bat ulong do kumno tengi la ban beteng ban pek jin la kot kenika karantain jong ki ki kena ki jongi de lo kata ka nong rem ni kwa ai bala da nakano no ka liang ki badon kala ban perkhat lem na ka jongi kini sementa ngin pedang subha ka ni ki ni perkhat ba la de chia kum kini ki khep ka ba beng ban karantain kan de hi hapo sab sentar hang te hapo sab sentar ten rei ni pada habang dia perkhat kumta ni syam jeng isap sentari barit don hang tu ki nong trei nm ki nos don hang tu ki nong trei te lada karantai hang tu kan sitom mi ka ban le karantai te de kata kadau ni sa syara syane te ni kmit lenti ru bala kibor ke badai pek te kat kene ka thain ke jongi ka bala he ka bala yar kat ne ba kan pek ba pun ban ni jong kam kala ban jia manta kala ban jia ki we ki po la ne ki jong kam ki babon tang ban yo sisu ki building hang tai ha po sab suntar bat ni la perkhat ru bala dei ban la ide hiru ban upgrade ik tek sab suntar sia ka PSC la da kalong ka bala bat ni da khmit lenti bangin sayo ik ta te na kaliang jong ni ka executive committee jong kara hi nila lek da bon sien sikibor ke bese jrong ru ban kerpat ban yo ban upgrade no ya kene ka sab sentar jongi PSC kenang bagi building kin kambiang kenang bagi nong tre ru kin kambiang kenang bagi jong kam don jam ru kin kambiang hang tei tenrei hadu manta lang ila pan kre i gi jaka ki babet kemul adon ba ajeng mot ban ong to pet lepai ke jaka ngila le i kata tenrei hadu manta kidang sakut kumto te ni ong ba ya kesokal da ka don la bat kan thau kono kala ya ka ban le kumta ka bangi kwelenti nakale jongi ki bos ni sar po jang dekara ban upgrade no sundon ya ka tai ka sab suntar ka jongi bangila ban yo no da ka PSC bat hangta tengila khamla ban le i ki jong kam ndam ta pai ba jong dekara ha ka ne kara ka jongi ngi don supposedly ki snong si phomot ki sardar ki ba snong ki don nang taru ki don sakidong ki ba fer ka mon ki sutu ka jong yar jong kene kara ke jongi kala yar du kata ban nagleng sarkar kala dehi banong ban simkhia ban pelong no KPC ha na ketika sab sentar ke mujolong ya mantahi dengan ngin penkot hang ni tang bala da sarkar ka le ya kata ka bangila ide na kaliang jong ka bosensa snong te bakan upgrade no ya katai te la da jia ki wei pat ki jing don kam ke jongi ong no kum ba jia manta bangin hab le quarantine sentar hane school kan jin dala biang ayat ban le apa PSC bat kiwi ki don kamru kan ndangila long ka PSC ka jaka jong ka sab suntar te kala khambet khambiang kan la ka manta jong pai ba sene kai ya mantahi ka jeng ka bangilap kalong ha ka por bos dang bangim pat yo ka jeng ajeng mot no ni ong kala biang tip top ka pai khanaro ka biang ka umru ka biang ki kamera ro ka biang ten rei ha bangi khat ya ka NM ka badang te sab suntar once bani ajeng mot lam yangi kai ka banon kam yo le se sha ka donathan lene ka la ban tam ro ya ka bangi la kre ngo pan khana te khot phi don bon kamera ten rei ka rong kami ka de na ju para khana ba song karantin hang ne te ajeng mot ba ka de yangi la kumno ban pen kiar para makiro ba kinom ya mek te hakta ka kom jeng ajeng mot da kumta tengi ang bangi pengkret na mata sangut pai khana ro habdon saw jaka habangi ang habdon saw jaka ki pai khana da kumta kain menen sonde mban se habangi don hane kroi sadar long do ro don mangar don lang me don lang kadon ke JCB deng siu khot JCB wan penti tliu ne ngin hap sina pai khana temporary ma lai jong kumtu mo te yamantahi temporary pai khana ba kin sum kin sai ma kitu ki khana ba song karantin kan suya biang hi tang ba ka sulong temporary sya tenang mata jeng iwei ban adon lepa te ka biang namar ngi kita ki ban sawan hadir pada ngin pelak syuk te bagin lek stai syuk ka ba mot kin lek na hamar le jong
Nak benta kinong senchar jong kari ke jungi jong ke state ke jungi kham tam kinong mi khmat ke jungi bat kumta ter haduk video kum bakalong menta kalong ngile khora kan ne ngis ngau ba kham don kinong pe kinong jungo yak na ka than kari karaj ke jungi kalong sisa kumangila sak khun suat haduk kata-kata te ka jingken tu nak liang ka jonga kana po bat jongilang ru kham tam yiki badai ban khme lanti badai ban pe ban jingo yaki imlang ka salang he ka jong poj ba nak liang ki department ki ba fer kham tam kerpang nak liang jong video kumbang le yakran makmat bat film ka jingkit kle bangan le kumta han rai hadu menta ka khlem ulong dia kena ke wanra ke jing susi hap dang jungi ki rangba ki no sensar jong ka rai long do long khoi ke bro ko wei ni da sno khun suat si sha hadu kata ban yo i ru hadu kena khlemat ke bamta empat sim la yo i wei ru i ban wan ban pek ban jingo ban wan ban yu kyan nadu ba i wan ini kena hang ne dan mar kadang ile su ya sim ka jingkit kle i pramingi ki sordar ki rangba sidang bat khamtam ha ka jing yalam jong long do te la da ka long kum ne te imat kam poi se ha ka jing im ka jong ye te ka jing kan to ka jong ka long la da long ka bala he ki badai pe ki badai khme na ka liang ka bor jong sarkar khamtam kerpang na ka liang video kumbul a jing mot un sim kan ye ka jing kle ban le halor ka ne ka benta kumbang le yo sngo kumbula ong bagi don ki benta ki bha ka ban ai benta lam nak benta ki to ki ba sat ki kena hanrai hadu benta empat sem le yo ya kana benta te ka tai ni kinten ngesu ban kentu ni ka liang sarkar hi bro ko wei nadu ki nomi khmat hadu ki no ki baya tremon so bhan nak benta kana kam bat kham tam nak liang jo ka blog video pun sem kan ya kana ka jing kit kle nang bakar ki jungi kan keu sya prang leng bakar jing trailang ni ki sipo tu ngut ki sordar rangkat ka jing yalam long do ni da sang do ka ta ban ya trailang mon so bahabat ki officer ki ba fer ki ba kloy ban sim ya kana ka jing kit kle nak menta kana ka jing pang klam ha ki sngi ki bamta jela da ka leng jong sarkar kam dan ka jing ya kit kle lam hangi ngau sa khun suat bang ngau leng ang so pisa hado kata ngem so don lat satia ban le da kam wei pat latang ki bor ka bangi don ban yaket hilai jong i bor ba tlot i jongi te kerman kum ba sarkar kala ba nak menta kini ki bai don ka ne ki jingpang ki jing stom ni khme len te bang kan pen kot lam ga ni kini benta te la da ki su ni su yo snau te kubor ni su snau te tin hanai ka kam khlem la ya ka wan ra kan ya ka jing sung se haprang ka imlang salang poi perkhat bai nuan poi khna te maria te bai wan poi khna la ya thori ki kimi pa bolon poi khna kumta na kaliang long do ki rangpa maria te la shu phun khora ke na sha rum na sha nang kumta ter ban ya me ban ya pen khra kerke hakata ka step ban ya lum pajma kumta ngeli ya ai jing mut iwe ka jing bom champang le shu la la ka le tang ban yo ban bo i ne khna hang tang i sayo ban penrung i ne khna hang ne le ai jing mut ba lak nuk no yang ni bo hang ne ni ya lek kum ba san ngut ai sha bo blok namar ngi le yo i tu khubor jing tip bakin sawan phai no khna ngi le ye kan do video le kan do video wang ba phi wat khuslai ai ha shuwa ba in one point khna la ne khna ngin sa ai ka jing tip ka ba beng om sha karai ibro wei sha sorda rong ba shnang wadai pai ya kata ka jaka tengila dap da jing man ni ong ba ka to ni khem don shu kata ka jing pun krai ai namar ba kulas kham kum da ba ngan sa pentip ha ka kum ka badai hanai phuse khlam dio jing tip ai i khna la shuan brat hang ne mario wan boy khna hang ne le lam wel le lam tham le lum krki
ban pen krek ban yok lad ban pen rongi ni kena te hadu menta kalalong kum ne kum bakalong kabamot ba u video imat sem ya jengkit kle ila poi numpat poi te kena sya Lyngkhoi tep ne tep ya kata tep nge la sem ka jengkit kle ban pen biang ya jaka tang na ki thongot ki saudara kat bon long to Rai pose hak tu sngi sajan hak khan ri trek hak sngi sajan mesta pol ri boji ita khna ilawan poi hang ni hapo sinong jongi tin nakaliang jongi nimdon kana gono ko jingtip nakaliang jonga kum urang ba sinong ngamdon kana gono ko jingtip tinga don ki jing sngu khya du kata kata don bok nakaliang jonga kum urang ba sinong ngadon hang ni haja mario I bai ni khna isuhia nakali nimbase bat suong ban pha bat yalam na I hang ni hapo yung sko tinakaliang jonga ngasupin pa hang ni khndiat kum kadong hi ngidon pedang jing sngukia habang ile ni krontan ke ba hang ni kadong kajumi bat ngasngobat nong hadu ka no kanne kani ka krontan lada jia ba kani ka krontan kanne islam ngasngoba tagawai jing kerpa hagi bor jong ka hel department bakan thau gilak linti kumnu ba kala ban le ban yang bit kan long ka jing singai na ka ta jongi kum ka kentot thamta bat ya kara si bor koi ngadon tang kini ki jing pensngo lani tang kini ki jing kerpa lada long ka bala nagalyang ka hel department kan le ye na ka ta kinok sok sinong ki jongi ki ba hapo jo kani kara nang ba ngi kum kinong chong sinong ngi kum ki tra jong kani ka dong ngin long ngin don hapadeng ka jing sngo sngai hapadeng ka jing sngo klam kana kana jing sngo ngila ban lak ngila ban job sisa ia kani ka jing pang ka bakum kani ngadon ban ban sngo hakani ka po nagalyang ki MDC nagalyang ki amali lagung gulo hakabai dai bat kani ka benta ngasngo bakindon ka jing phai khmat lani ban khmi lam nakamta kani karat ka jongi ka bangi lasa e bang kumba su ok no hang ni namar hadu mta kini kisngi nimyo sngo ya u amle nimyo sngo ya u amisi tela dalong bala ni grang ba kumba ki pai ba la jiet kum kinong lam ki e ki jongi la kung kuno kin ai kabut kin a ka bo kin tha ki la klinti ba kan long ka jing beng ka jing bet kan long ka jing singai nakamta kani ka dong bat ka thai ka wangi kum ka ra le dong ko